Kami gede ka All India Radio Shillong ka khubor puli di kasan ni jana kimat bakongsan jong ka khubor. Sedang kari India ye jing IT ka COVID-19 ye ki na ki bahapreng karta khat ar bat khat sausnem. Aj manjur ka darbar cabinet jong sarkar Meghalaya ye ka Meghalaya Mineral Prevention of Illegal Mining, Transportation and Storage Rules arajar R4R. Bat ya chaprang ki kam ban penyesok mobile network ye ki thanung kundong ki bechengai ba nasor Meghalaya ong menteri berikmi katnat information and technology uba Hamlet Son Darling. Hashwa ban sedang ye ki khubor ki babnya ka All India Radio ka kentu ya ki nong sengap ki jongi ban long ki besengan na ka jingta o COVID-19 da ka babod ye ki ni ki south li ki kendon ye da ki besuk ban le kata IT ka purai lade deng ye ki mas penpaji eladi ni kibegi para brio da armita bat pikir ban le khoj ya la kakmat bat ekikti mentang ini phai shaki khubor ki bapnya o vice president kari India Venkaiah Naidu ulapan pau ye gejingkemen bahagasgi ke bakari India ka rakhi ka National Vaccination Day arajar R4R kari India kala sedang ban IT ka ye da COVID-19 sai ki khna arit ki bahap deng karta khat saw khat ar haduk khat sausnem lengbaki khubor ki ba ulapan mi ka Twitter o Naidu ulaong bada ka jing kenjo palat sis ba prapo klurtli ki jing IT ka COVID kari India kala trebor ba hagan ki benta o vice president kari ulaong ru ba ka jing IT ka kadoni ka benta ka bakongsan ha ka bayada na bonja ki jing pang ki babu jing mai ki jing im kumta don kamban ajing tip iki pai ba baro kham tam ye ki ba ki thanong kondong o Naidu lapan pauru ye ke jing schools kem ba kumba kalala ban job ye ke jing pang polio kari India kala ru ban job ye ke jing pang COVID-19 o menteri rambak do Narendra Modi ru ulakan tu ki khna ki ba deng karta khat ar hadu khat sausnem bakin IT ka ha ka ba lingba ki khubor ki ba ulapan ni ha ka Twitter ula ong ba kala long kasngi ka ba kari India kala kenjo saya wei umau jam ha ka jingya linti ban IT ka COVID-19 ye kinong song kari kata nim kasngi umudi uloong banang ni sekhmat ki khna ki bahap deng karta khat ar bat khat sausnem kila la ban shim ni ketika ya da COVID batru baro ki bri bela nripu snem karta seneng kila la ban shim ye ketika ka balai ka balatip ka precaution dose ka darbar cabinet jongka sarkar Meghalaya nim kesngi kala aji menjuri ya ka kendon an Meghalaya Mineral Prevention of Illegal Mining, Transportation and Storage Rules arajar R4R kabalong ka kendon ka bede ka jing yada na ka jing ti par bean jing shalan bean bat jing lum thop bean yo mar po kendo menteri rambak ka jela u Conrad ke sangma habe kren bikinong pathai kubor u ong ba yeki kendon dei bantau da ka sarkar jela kat bakum ke jing patha jong ka NGT u menteri rambak ola pentep ru ba kini ki kendon kintre kam na ka banta baro ki mar po kendo ki ba penia yo bat ki long kham tam ha ka ba pit perman yeki jing khai ne shalan bean lani yeki jing lum thop bean yeki mar po kendo ki tre kamru ha ka ba peniat kat bakum ki kendon ye ke jing ai chalan na ka benda ban kit ka darbar cabinet jog jela kala ru ban penskem no ye ki kam ka baki tre ya lai hajar rius pa saupusan mut kinong tre sarkar ibala thong ha ka ad hoc ya ka bala shim ya usnam 8000 nyo kumukat of ya menteri rambak kami Meghalaya Conrad ke sangman ke sengi lo pentip balak mi lenti bai ki kam ti par kat bakum ki kendon ke jing start science kin sedang no apo uni usnem Conrad lo ong ba kamlong ke bala ban ai ye ke por ke batikana ban pen sedang ye kani henry ki jing pen kre ki layat state chaprang bat ke sarkar jela ka yo ye shibun ki jing kershan na katnat ki kam do yong jong ke sarkar India ha ka lo ong ba hapo henry ni prabanai on sala ban ai no ye ke jing menjur ya mentah menteri rambak lo ong ba ki kam ki bede ba ki kot ki sla ki badan kam baro ki dan yat nakadaw ba kalong ka badan kam ban ya lang babon teliki sinat tre kam jong sarkar kumta kamlong ka badai ban penti kena tek ya kapor henry lakmi lenti bala kumnu ru hauni hi usnem lala ban sotu
Menteri Ramba ulai thuru ba kila don khat nyungut ki ba apply ban yo ek license ban ti do yong on dala ajing bet ke sarkar bat baro kila yo jimunjur na ke sarkar India bat menta baro kini kila penkre ki kaipot halor ki jaka ba ki tmu ban ti do yong ya ke bala tim ka geological report haswa ba kini yo pediang ya ka mining lease kani ko khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Menteri Ubarikmi Katnat Information and Technology Uba Hamlet Sandoling mingkesengi ula pentim hakayen dorbar thawan ke jela ke badang song ya ke dorbar mangtengka ba ke sarkar jela ka bu dien shit remba ya ke jingtre kam katnat telecommunication jong ke sarkar India ban penstet iki kam ki bede ba ke jing penyeso mobile ya baro ki jaka sa abriu bat kinong bendong ha ke jela da ke babu ya ki mobile tower bat kilat yo network uba hamlet ula penpau ya ka dal jong ka jing bam yo mobile network ha ki jakanong kondong ki bejengai ba nasor kalong ba ya ki telecom tower ha ka jala labi tengka de ki telecom company lani da ka sarkar India leng ba ka universal service obligation fund lani ka USOF ha ka ba ki company ki bo ya ki tower tang ha ki than ki ba ki la ban yo penya yo khambon ka ban nong ka jing bit jing biang ka jong ki uba doling ula pentim ba ki jing pen kre ki la ya seprang ban penyo mobile network ya ka snong ken ba bat ken mensau ka sarkar India nen kesi kala ong ba palat san lak san puprajar tli ki snong ki baha ba ki than nong kundong ki la sha kan thop ha ka jing penyo so mobile broadband wireless ha ka ri ha ka jubab ka balung ba ka jing tho sha ka yin ro bar lok sabha menteri khana katnat communication Devu Singh Chauhan ulaong ba katkum ka khana samari jo usnam arajar khatwe kidan sanlak khandai pinyo hajar rius pa khatrat ligishnong red ki bechngai ba nasar hakari India ha ka ulaong ba la pentri kam ya ka project Bharat Net ha ki benta khanang ban penyeso broadband sabaro ki gram panchayat hakari bat menta palat nyupu artli ki gram panchayat kila yo ya ka jing penyeso internet ucapan uloong balam penyar susu ya ki jing kam jong Bharat Net project sadu kisnong ki bakhamret ki basabar jong ki gram panchayat ru Menteri Ubarikmi katnat public health engineering jong ke sarkar Meghalaya uba renik tan lingdo tongkhar nirsi lo pentip bakala dan ke jing ki dor hagi pipe pun na kabenta ban pentri kami ke skim Jal Jeevan Mission Hariboy District ha ka bawlo ong ba ka daw ka jingkiw dor jingki pipe ka syong ha ka dor yo jong ki mar ki basnaye ki kum ka zing bat ka steel ki bala kiw dor kani ka jing bambiang ban penkot iki pipe ka jana ka daw ka jingkiw dor ha kini ki mar ki badan kam ha ka ban penya seprang ya ka kam uba tongkhar ula pensyaru ba simna yo tamsu ya ka pisa ban thiet pipe Kambon kat bakum gejing dan kam wat haba ka dor jeng ki pipe ki bala dep thiet kalakiu banye ka ka bala mang ya kani menteri katnat PHE ula keren haba aju ba ka jing keli ka bala wanra da chief whip jong ka AITC uba George Lindo ha ka yin do bar thawan ka jela unang yalam kaliang persya ha ka yin do bar ka Meghalaya udok dumkol sangma na ka seng AITC ula bu jing keli ka sarkar halor ka jingle kerki ban pendep ya ka soskular MOU ha ka bede bat ka kampen bekput bat ka jela Assam ha ka bawlo ong ba kani kala ban bu jing ni kta ya ka benta ka baar jong ka jinge pen bekput na ka benta ki ritli ki we pat ki jaka kaput ka jela ki berangsa udok tumukul lo ong ba kani ka jing khore ka ba tang ban yo pen bek no ya ka ba khandiat kanam la ban poison sunuru ha ka ban pendek ya ka jing ka ba ka jela kala sa teng la slam udok tumukul la benrap ru dak baong ba ukermen bat uduai ba ka jing bha kan yeng bat ba ka sarkar jela kan weng no ka jing ikut ban soi ya ka soskular ka balabu ban nong ha ka arnyu terik kat ba ka por ka dandon ha ka sim ka basaw ha kini ki South Naminter ka Giant Hills Autonomous District Council GHADC nim ka si klawan ra bat plat ya ka mang pengka ka baduna ya ka jing don kam u deputy Chairman jong GHADC Dr. San Ki Shangpung ulapan benaya kani kamang tengka kabala menjur da kawai kesur na barok ki dukhat jong yin dorbar claim da dan kanu kuno ka kat motion
ki MDC jong kaleng persya ki lapan pau ye ke jing knyom da ka baki ong ba ki yo por tang si kenta ban bisare ka mang tengka ka balawan ra ka balong ka por ka bakim palat hakador ban mang tengka ki MDC jong kaleng persya ki la dawa ban samar kat ju ye ke skim Sabaro ki MDC ka JHEDC nakadaw babaro hi ki train na kabenta ka bit ka biyang bat karoy ka man jong ki patba ka Giant Hills District. Unong yalam kaliang persa uba Andrew Sulay uloong ba ka Executive Committee jong ka JHEDC ka longkum kinyang ko ungo. Bat ka trekam katkum ki hukum ka sorkar jela lengba katu ka ni ki menteri ki badan ha ka sorkar MDA. Katu ka ni ka kubor lakot ka Belawan Sapina ka All India Radio Shillong.